Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kinoy alam jong Joint Action Committee Against Casino Ribhoy. Hakasngi baar ka khatlai tere unai luar arajar arpuar. Kiladap da jing bitar hadiah bigla chathok hau menteri rangba ka jala o Konrad Kongkal Sangma. Hakabaya ba jing te ya ka Casino Ribhoy district. Kilapen pana ban khat pelong da rally haka arpulai tere unai luar arajar arpuar. Kapan sedang hakapor khatway bejem setiap hasor nongpo. Da ka bakhat bat weru ya sangut ki MLA jong ka Ribhoy manyapoi syakani ke jingalang. Ka Joint Action Committee kalapan pau bakala shathok hau menteri rangba kalong hadian balai i ya jubab jong James PK Sangma haka dorba senrai halo ke jingkli balawan ra do MLA ke Trinamool Congress da Umroi constituency uba George B Lingdo. Kinoy alam jong ni ke Joint Action Committee kala keren da basai makin pediang satya ya ka an balawara da sarkar jalla ya ka balakip kum ke Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021. Halor ka jingbi jong ka statement hapo assembly lane ka jingpersai katkum ka jingkeli babu lomba jong MLA na po Umroi u Shri George B Lingdo kaba nakaliang jong ngi kum ka kunhun jong ka Joint Action Committee pau jing susi nomor hakini ki kjat sngi hadin mi wan kenduk ya menteri tangba Shri Konrad Sangma kaba marbsha hapo jong ka bat ka kamera jungu la kren shai ba yakne ka subject jong ka ketem khalai dan ka kasno la khliap shoi ka gade la sange shoi ka ndrei ke ba yo sngopat menden ba la don ki bayo ya ka license lane kum ka temporary license hangne po Ribhoy ka pen sosi hadu ka tata yangi ke ba ngi lam ya ni ka Joint Action Committee but takadau mentasngi ngira shong kerki hangne apo nongpo ban shimi ke rai kilat klenti bangin yakhi persya ya kane ka jingtmu jong sarkar ban pelong ain lomba jong kane ka act ka ba the Meghalaya Regulation of Gaming Act arpoi ban itu ya sa ya kane ka casino dan ka tem khalai kum kata ka offline gaming ka ban pelong apo jong ka tem Ribhoy jongi te pilai hati por ngila pun pau jing persya lomba jong ka jing yesong ki komiti bo per bat mentah senru ngi i ya ka jing kren bat ngi pun pau jing persya bat nakaliang jungi kum ka Joint Action Committee Against Casino ngi so ban persya jur ya ka jing bom snap jong u law minister ya ka ka jing persya jungi ki paiba jong ka tem Ribhoy bat nakaliang jungi ngi so thu ya ki points ka ba ula pun mi menden hangte kumbangila dawa ba shwa menginyo ya kum kita ki kasno ngiso ba ngidon kam ban uplift shwa ya ki paiba no shnong jungi them Ribhoy pot kumjur kwi ki district hajala ka jungi hi bangin biang nadong shidong min bet min biang lada ka ngipe haka pule ka puthi menginyo ya ka jaka ka biang lomba jong sarkar kan mang hangi ndai hadu mata ka district jungi ladon om dunai ka arkundai snam ya ka district ngi padon ka wiru ka government college te kata government college ngim kren kamade tang hapo headquarter nongpo ndrei kade haboro ki than market kum ki area jong Ribhoy ru kade glahe te ka government college ki kren kum hapo umsting hapo Umroi hamauti hajirang kum ta ter te hadin kata ru ngila kren phang ka training center ka ba ki khna samla puli gam kam shu puli shabar bon train yaki haki skill ndrei kinyo hi ka jing training hangni hapo ka district ajong te kiweru ki jingop jugi samla ha bayde bot drugs bakinyo ya ka jaka hikai lane ban recreate biang ki session hani hapo jongi hendrai hadu mataru kamput ulong te kata di ka jing demand jongi hendrai ladangi ong ba ngin ya yenujor lang kat kum bajulong jong ka Sikkim ban Goa kalong ka babakla hadu katata ya ka district ka jongi lane ka jila jongi ban pelong ya kata kum ka ketem khalai te ham tasgi ngi kundu kumne bat ngila shim ya karai ba ngin pelong ya ka jinglang paiba nongno ka ba hapo jong ka jingi donlang ka jingi khot ya ki MLA ki bade hapo ka Ribhoy jong Santli constituency
kita kemut nadu umroi mawati umsting nongpo bat jerang bat kumjuru ki MDC ki badan hangni bat hani raju wasngi in khotru ya ki church leaders ki jong ki seng samla ka ribhoi darbar ki principal jo ki school baper ka ki badon hapo jong ka kemudian ki nongkren lane ki nong pau khmat hapo kathem ribhoi jungi in khot ya ki bangin yamir jumbut lang kumju bat hadin ya kane kumba ka jak kan sapasngo shagini boro bagi khot sobai ki ban yamir jumbut bangin sapelong pat ya kata ka jing ya rally lane ka public meeting haju ko por bat ya kane ka sngi la pan bai ha ka apply trik u mentau benahi ha ko por kharwe bejem step hang te hapo darbahol sajer nongpo kumbala yo sngo menen hapo assembly hajingkan jong ulo minister James PK Sangma yo ne ka an la ne ka act ka ba ong de Meghalaya Regulation of Gaming Act arpor we ka ban pensyong nongrem ha ka benta jong ka ki khalai lemba jong jing ja seknam ane itu kum kata katir ka jing pelong betting lane ya thong pisa ha bede bat ka jia durmasi ka jing ya pu siar kum ta teter bat gi so thu ba ka jingwan jone ka Gaming Act ru ka dei bangidon kini ki traditional khalai gejongi nadu kipor hendai hentai te ngimong ba kane ka ak kam de ka bha hende ka babiang namta jong kini bangin la mente kendon re ladang yong pat ya kata kasno kam podjidon menuru haka jela jongi langi la don san pos nem tam eru wat ka district arkunai snem eru ba kata ka kasno kala jidon na por muswa bat kata ka ba ukuran hi nagliang James PK Sangma kalong kai ka ba ngimla ban pediang bat hadu mentaru ngin ong ipi bagi namla pediang ini ka ak arpor hui nomor kini ka ak habla ai ya ka public notice lembaki kot khubor ba fer kadai hu arpnyo trik ubnai agos arpui kadai haka por ba ngidang don haka jingsus ir jong ka khlam bat hakta por kadang don hi ka lockdown kadang don ka pandemic kadang klan bat hakta por kumno kita kinong suknong lane kita ki stakeholder jong ka district bat kejelahi kila men reply against ya kene ka te ngasoba ya kene ka la shule kerki claim da bishar bnia claim da bu what ya ka public hearing ru ban ai ya kata ka license nambar ngong fi ke public hearing kita ki paiba inong susnong ki bodon syak tu ki jaka ki ban sapelong ita ki kasno ki don ko hok ban persyak lane ban pediang te kita di ki wei ke ba ngiso ban paus pi ban liang jungi kum ka joint action committee nginam la ban pediang ini ka bat nga kermen ru ba nakliang jong kisangut kimele ke bangi laong mene kinyele ban ya poi khnang hakne ka jilang ka bangin khot mangi bat hangni nge siyo ban thir sani banginam kwa ban kala ya ka them ribhoi ka chingi ka bla tip dikiwi pat kijela kum ka district ka bla kam kiu step nadu bayo ya ka district lajong kum kata ka chaka ka balong ka tem khalai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.